Ka gospel jong Yesus Kristus kala poilot haki benta jong diri jong ke Pyrthei barok kowe. Bat menta sak setan kendiat ki jaka ki baka gospel kampat lak setiap benpoi. Bat kita kidai haki benta jong ke daulanong Andaman. Ki baki jat benri jong ke nega daulanong latip kumpisan tenulis. Bat ru ki jat benri ki basa haki klau jong ke Amazon. Ki badan haki benta jong kiri jong ke South America. Ujisu ladap bandia tu lepas pangkane. Ha umat ya sekal nong ke baar pusau ke dekat ke bakat sau ke baongkum ne. Bat ia ke kubar babha sipang ke hima on yalap hakalen ke Pyrthei. Na ke benta bansaki syaki jat benri boro. Bat nangta ke bakut kanwan. Ban yalap ia ke gospel ke day ke hukum Ujisu Kristus ya ki banget boro. Kamper ladaki briu ki pediang nekim pediang. Kamper ladaki briu ki nget nekim nget. Raya ke gospel day ban yalap. Kenang baki breu haka akhir kasni. Kinam lak syuk ban aida da kumui pad. Baki empat juyok snow ya ke Jingialap sepanggang gospel Ujisu Kristus. Kawai na kidak ba Ujisu uai ban peni ya kidak jong ke bakut kalajang. Kadai ba ya ke gospel on yalap haki benriu boro. Bat dang sian na peni sepi ya ki breu ki babam dok breu. Ki bala priang ya Ujisu Kristus. Pat ki baga gospel kala yo ban penkalai ke jing im ke joki. Na ka jing ya peniap paramaki. Na ka jing ya bam dok breu. Menta ki lalong da ki wepat ki jing tau ki batamai jong ublay. Ki lasanget no na ka kampaniap breu. Batro na ka jing ya bam dok breu. Kadang sa ku wepat de ka jat benreu haki klau jong ka Amazon. Ka bala tip kum ka jat benreu yano wami. Kina ki breu kisah haki klau ki betap. Bat kinget baka jingiap ka wanjia ha ulan ka breu ka day na badan ki ba aik suit nedan ki balat sniwi ki. Kumtah badan ki bayap ki song ya ka mat haki sla bat ki let bu kampaji na ka jaka ka bakisa hadu kumbalai po bat sa po sni. Nang ba ki merat klau kin bam ya ka mat lane ki ksan kin bam dut ya ka mat. Bat hadin balasa setan kisiing kisalit bantam ya kisiing pan pendep ya ke jinglet niam le rukom. Bat kisah tang ya kina kisiing. Bat kadepai ke bami na kisiing jong kina ki breu ki bayak lalum ya ki. Bat ro la syet la pon sarwa rengkat bat ki jur klau. Bat kisah pelong ya ke jing kawai haka sinong ke bakisa. Gila ya kene nama bakingan ladaki bam ya ke basa jong kadepai jong undong yap kemensim jong ki kandiai im haki pateng ki bandangwan haki slam kat kendai spat nrupo kila judon ki missionary ki balet bandialap syakane gajaka ndai kamsi sok setia dai tat hadu benai September ar hajar kat ar ladan sanmut ki rangba na kane ka jat benreu ya no wami ki balami na ki jakasa jong ki hapok ki ki klau ban letwat ya ki breu ki basa haki snong knang bakin yo an keli laki tip na em syapang uta kun ublay bat ya kine ki sangut ki rangba lapha ya ki ban letwat ya ki snong ki batip syapang une kun ublay da unong ya lam jong ki. Bat kine ki rangba ki lara ya ki knam ki renti ki jongki ya ki sulai ki baput bat ro ya ki knam ki badan bi bat ki layat ki jat hadu si posni bat hadin si posni ki lalap ya ka wei ki snong kat ba ka jingya seng kadangya bat hakata kasni kadang ka jingya seng penbaptis bat jingya kawai utrai. Bat haba kilia ya ki knam ki renti ki bakil kira. Kine ki breu ki badan hapok ki jingise. Kila snap jal. Bat let se ki perkat. Bakine ki jat benreu. Yano wami ki wan ban penyap ya ki. Ki breu akane ka snong ki tip ha syapang ka jinglong jong kine ki jat benreu yano wami. Bakidai ki nong penyap breu. Bat haba kila buat. Menit hadin bakila syak kontrol haki mensim beman
ki syok ya ki lop jongki bat teng ki syok ki tiet na ki kri jongki lop ki jongki hadu bakasen rong kan dapat bat latip ya ki ne ki jaj ben reyano wami apdeng ki breu ki basa aki sinong kum ki jaj ben reu ki bapen pat senrong kli namar baki penyap yano ki tiet na kli bat ki penpat sendon ya ka senrong ndai ki ne ki rang ba yano wami ki lait ban yeng lan rangkat bat ki lai pu armut ki rang ba ki badai ban siap pen baptis bat hadien balawai ke jingaseng pastor bat kalok jung ki lakhot ya ki ne ki sanut ki rang ba ban ya syongkai bat ki ha ki yeng ki bakisa pastor ulakali kita ki sanut ki wan le ayu sia kata ka snong ki layathu ha pastor balapha ya ki da urang ba nong yalam jungki ban lek wat ya ki breo ki batep sepang uta ukun uplay namar baki laphat ban im ke jing im ke baki lay im berasi kata ki laphat ban penyap breo ki langya ban di buat ki laphat ban syaklop bak ki layathu ha uta pastor ban mentangi kwa ban im da kawai pat karukom im bat lajudan bayathu yang sepang uta ukun uplay bat mentangi kwa ban kali api hato pitep nam uai uta kun ublay pastor ulayathu yaki sepang ublay nong bu nong thao jisu nong penem bat sepang mensem bakut kine ki sangut ki snap da ka jing snow lango sepang uta ublay bat hadin kato kat nesni kine ki sangut kila let pai pat sepok ki jaka sa jongki sepok klau ban let ya thu ya ka kubor sepang uai uta ukun ublay sya ki parajat ban reu ki jongki ki badan haki klau ki betap kene kadai ka jing trai bapala jong ublay mano ban poi perkhat baki breu ki basa haki klau ki betap kinwan ban wat kinwan ban kali hi dalade sepang uai uta ukun ublay kalong ka bae bah ban Jingialap Gospel siya kini ki jat ben riwiano wami namar kim syong sa haju kisa angkat tu kat nesni bat kiyai pet nong na kawai ka jaka siya kawai pat ndrai ublay udan la ka jang karukom tray bat ngangat badai uman sim bakut balakran ha kini ki breu ban let wat ya ki breu ki batip sepang uta kun jong ublay ka kubor bapha jang ka hima ublay ka la poilot sia ki kandon kansra lait no satang kandiat ki jaka bat ublay utray haki rukom ki bapala nang baki breu kin yo asno ya ka gospel ka kubor bapha sepang ka jing penim jong ujisu bat menta ki dan sapan kandiat ki baka gospel kampat yo rum satya ndai ni tep ba ublay udan la ka jong ka jing tmu la ka jong ka plan bat utep kumno banle ya ka kam ka jong uhi to ka jingkut kalajan ka bible kalayathu hadin baka kubor jong ka hima ublay Jingialap ha ka Pyrthei barok kawai ka jingkut ro kan sawan